Ka jingshah lute kaba khraw bha ba ka trei mynta. Katkum ka ktien ka jong U Blei, namar ba ka Baibl ka kren ïa ngi na ka shithi, na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba 10 kaba ong, u Soitan u dei u nongtuh. U dei u nongtuh ba shyrkhei. U wan ban tuh bad u wan ban pynjot. Une u dei u nongtuh. Ki nongtuh ruh ki long ha kata ka rukom, ki nongtuh ha ka doh ruh. Phi tip ki nongtuh ha ka doh ruh ki long kumta. Ki tuh pisa, tuh masi, tuh ki jingdon jingem. Hynrei lada lap ki briew ki trai, ki trei wat ïa ki briew ruh. Te mut ki long beit kumba long une u Soitan hi thik. Ka Baibl ong u dei u nongtuh bad u nongpynjot. Haba u ïoh tuh, lada um ïoh u pynjot ruh syndon. Ka Baibl ka ong ba une u nongtuh uba khraw mynta u ïaid sharum shaneng ba un leit tuh ha ki ïing jong kiba bun bah ki briew. Ko ki khun jong U Blei, nga kwah ban pynsngewthuh ïa kane ka ktien jong U Blei ha kane ka por ba mynta, ba ngeit lyngba kane ka ktien jong U Trai kan ïarap shibun eh ïa ka jingim ka jong phi da kane ka ktien ka jong U Trai. Ha kine ki por, kine ki sngi ka jong ngi, ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ka jingshah tuh kaba khraw bah ha kine ki sngi ka dei ka jingshah tuh ïa ka jingïeit, ïa ka jingïeit, ïa ka jingïalong kawei hapoh ïing poh sem. Mynta phi ïohi ba ïeit jong U Blei, wat ki ïing kiba im da ka jingsuk, da ka jingkmen, kawei ka dohnud, kawei ka mynsiem, sdang ban bet u Soitan mynta. Ïano re ïano ban bet ki jingïakajia, ban bet ki jing kumne kumtai, ka jingsait lah. Nga dang shu kren, khyndai tylli ki trik thymmai u Soitan u trei ïa ki khynnah mynta. Ka la long jingkyrkhu ba bun bah ki briew, ki ong, pastor, baroh khyndai te tik beit katkum ki jingshem jinglap ïa ki khun jong ngi. Oh, haleluya. Ko ki khun jong U Blei, ka point kaba nyngkong, kata ka jingshah tuh mynta ka dei ka jingshah tuh ïa ka jingïeit shi ïing shi sem, ka jingpynpait pynpra ïa ki ïing ki sem, la ka long ki khun ki kti lane shi tnga shi lok. Nga ngeit phi ïohi bad phi tip ïa kata. Ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingshah tuh noh ïa ka jingïeit shitrhem shi ïing shi sem. Kam don shuh kata ka jingïaieit, ka jingïaburom shi tnga shi lok, shi khun shi kti. Ka rukom ïakren, ani te phi dum dum dam dam, kam don shuh kata ka jingïeit. Mano ba la shim ïa ka? Phi khlem tip, u Soitan u la tuh ïa kata ka jingïeit shitrhem, ka jingïadei shi ïing shi sem, ka jingïaburom, ka jingïañiewkor, ka la duh noh, namar balei? La shah tuh noh ha u Soitan. Shisien ka jingleh tlot ka jong phi la shah tuh, la shah pynjot shirta ïa ka jingim ka jong phi. Ta ka dang ong ïa phi, man ka por te ngi long kiba khlaiñ bor. Haleluya. Wat nym thiah la thiah, khlem da duwai, khlem da ker ïa lade. Amen. Wat nym thiah la thiah, wat nym mih la mih na ïing khlem da duwai, khlem da pynthikna ba phi duwai, phi shong ha ka kjat ka jong U Trai. Namar nga ong phi, ka jingleh tlot jong phi, jongno re jongno ki dkhot jong ka ïing ka sem, la shah lute noh ïa ka ïing ka sem. Phi ïohi mynta, ka jingshah tuh mynta ka jia ïa ki khynnah ruh. Shah lute ka jingmut, ka jingpyrkhat. Nga dang kren na ki khyndai tylli ki point kaba ka trik thymmai u Soitan mynta u trei. Ka dei ka jingjaituh, ka jingalhia. Phi ïohi ki khynnah mynta? Ka jingjaituh, ka jingalhia, ka jingbuhteng, ka jinghangamei, ka jingdaini, ka jingkhongkhong, ka jingbymap, ka jingklet bieit. Nga ngeit phin lap ïa kata. Kane kam dei kaba nga shu mut ma nga katba nga dang don jingduwai. Mynsiem jong U Blei u reveal ïa kane, ïa kine ki khyndai tylli ki trik thymmai kaba u Soitan u lute mynta. Te ngan ong ïa phi, ki khun ki kti mynta ruh u Soitan u leh ban lute. Dei, ïa ka jingïeit, ïa ka jingkohnguh, ïa ka jingkohnguh sneng, ïa ka jingtip sngi, ïa ka bor ti kynmaw, la lute. Nga ju lap bunsien ki kmie ki ong, pastor, khun jong ngi kiba stad bha, baroh shi katta kiba wan beit shakhmat shakhmat. Hynrei mynta tang shu lait, shu lait, la shu ïa ap beit. Ki don mynta lei ki kmie ki kpa hap ïa khreh kot lang. Haduh katta, ba ïeit jong U Blei. Kine ki sngi, kine ki sngi kaba u Soitan u tuh ïa ka bor jingstad, ka bor jingshemphang, u tyrwa ïa kiei kiei ki jingtyrwa ksuid da kumne da kumtai. Ba ïeit jong U Blei, kane ka dei ka jingshah tuh ïa ka jingïeit, shah tuh ïa ki khun rit jong ka ïing ka sem ka jong ngi. Lada ngi tlot ha ka jingduwai, ngan ong ïa phi, ko ba ïeit jong U Blei, ka wan ka jingjot bad ka wan ka jingduhnong kaba khraw ïa ki khun jong ngi. Nangta ka jingshah tuh mynta, ka jingïadei shi tnga shi lok ruh. Majority mynta, khamtam ha kine ki sngi kaba ngi im, ma nga ma phi ki khun jong U Blei. Nga ïai kren bha shaphang kine ha kine ki sngi, namar ba kane ka long kaba donkam eh shisha. Ki daw pait, ki daw pra ïing ha kine ki sngi kiba mynta, phi ïohi. Na ka 100, 80% ki dei beit ki daw ïing daw sem. Ka jingpait, ka jingpra, ka jinghiar dor, ka jingtlot, ka jing ha ka imlang ka slang, ka jingtlot, ka jingshakri Blei ruh. Ki dei beit ki daw ïing daw sem. Shah tuh, shah lute. Lada phim sngewthuh ba ïeit jong U Blei, ngan ong phi naduh mynne kam pher, la ngi dei u rangbah ka longkmie, lada phi dei u samla, phi dei mano mano ruh, lada ngi tlot ban duwai, ngan ong phi ka jingshah tuh kaba khraw bha mynta. Trei u mynsiem bymman mynta ban lushai ïa kiba bun bah ki longïing longsem. Pait ki pra ki longïing longsem. Don bun bah ki briew ki pait ki lynga ki pisa shisha ha ki longïing ki longsem Khristan ha kine ki sngi. Namar balei? Ba la shah tuh. Teng teng ki don ki khun ki kti, ki ong ban hikai ki khun ruh ngim lah. Teng teng don ki ka tnga u lok, kumta ter ter, ngim don kata ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïapeiphang hapdeng jong ki. Namar balei? La shah lute. Phi ïohi namar ba ïeit jong U Blei, lada u Soitan u lute eh ban pynsngewthuh briew, dei ne em? Dei, da phi ong ruh, i kumba mutlop, mutlop kumto hi. I kumba kam pei re, ym treikam re ka dei ka jingkren ka jingong. Mutlop, mutlap kumto. Katba nang ong, nang leh shi nang leh. Kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh. Pan map te khru shi khru, leh pop te khru shi khru. Nga la ong ïa phi shisien, kan don ka por U Blei u ngiah. Nga la pyni ïa phi ba U Blei u ngiah te. Amen. Ta ka daw ki khun ka jong U Blei, ka la dei ba ngin leh bha. Amen. Ngin ym shah tuh ha ka jingïeit jong ka ïing ka sem. Ngi hap ban thaw beit ka lad jong ka jingïeit ha ïing ka sem. Nangta ki khun rit ki jong ngi, ngi hap ban peit ngor bha mynta. Amen. Ngi hap ban peit bha, ngi hap ban tynjuh bha. Ngan ong ïa phi lem kumta, ngan ong phi kut ba ïeit jong U Blei. Haleluya. Kut. Lem kumta, ba ïeit jong U Blei, ka kut ba ka duh noh ka jingïeit ha ïing ha sem. Phi peit da ka ktien ka jong U Trai. Peit. Ka shithi kaba ar sha u Timothi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong. Kaba kato ka ktien ka jong U Trai kaba ïadei bha ha kine ki sngi kaba ngi im ma ngi, kaba ai mynsiem ruh shibun eh ïa ka jingim jong ngi. To ngan pule ïa ka kaba ong kumne. Hynrei to tip ïa kane ba ha ki sngi kiba khadduh kin wan ki por ba shitom. Namar ki briew ki long kiba ïa ïeit tang ïa lade, kiba ïeit smai, kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, ki bym sngewnguh, ki bym khuid, kiba khlem ïeit ïa la ka kynja, kiba khlem map, kiba kren siar, ki bym suidñiew, kiba runar, ki bym ïeit ïa kaba bha, ki nongdilok, kiba hangamei, kiba lehmeng, kiba ïeit ïa ka jingsngewbha khamtam ban ïa kaba ïeit ïa U Blei. Kiba don ka dur ka jingriewblei, hynrei kiba len ïa ka bor jong ka. Na kine ruh to phai noh. Namar na jong kine long kita kiba parsien sha ki ïing, bad kiba ïalam mraw ïa ki kynthei ba bieit, ba la pynkit khia da ka pop, bad ba la ïalam noh da ki bun jait ki jingkwah sat. Phi ïohi kine, kane ka dkhot ka ïadei bha ha kine ki sngi kaba ngi im ma ngi. Ko ki khun jong U Blei, lada phi bakla tok, ngan ong kumne, u Soitan u lute kumne. U lute ki ïing ki sem ka jong ngi. Dei na kane ka daw ba ïeit jong U Blei nga kwah ba dang ha kane ka por mynta, ngi dei ban long husiar, ngi dei ban long aware ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka ïing ka sem jong ngi. Ngi hap ban ïabeh, ngi hap ban leh tyngeh khnang ba ngin ym shah lute. Lada la shah lute, eh ban ïoh pat ba ïeit jong U Blei. Ban ïoh pat eh, wei la phi la shah lute. Namar peit shane u Soitan u ju leh kumne, peit bha shane, sngap ruh. Soitan barabor u kwah ban pynjot, pynleh pop, pynshoi ïa ki briew. Ynda la dep pha leh pop, pynshoi ïa u briew, lada la ngop hangto, mynta u Soitan sa kawei ka duty kaba u leh ka long, sa ka pynrem. Sa ka pynrem. Te haba u briew lane ka briew kaba shah jingpynrem, un ym lah ban shakri ïa U Blei. Da pule Baibl ruh sngew rem sngew jot. Dei? Teng teng don ki briew da la leh pop, ïaid thmur, im thmur, im pahuh pahai, da la ïoh leh pop. Dei, la ngat ha ka pop. Sa ong, ni ngam leit jingïaseng shuh. Ong balei ïoh, ni lehraiñ. Phi ju ïohsngew ne em bun, lehraiñ. Balei lehraiñ? Balei lehraiñ? Lada sngewthuh ba lehraiñ leit jingïaseng te lehraiñ noh ka dei ka pop kein. Dei ne em? Lehraiñ noh ban kohnguh ïa u Soitan, dei phi nang laitluid ïa ban shakri ïa U Blei. Amen. Phi u Soitan u leh kumta, ba ïeit jong U Blei, dei na kane ka daw ngi hap ban phet jngai na ka pop, khnang ba ka ïing ka sem kan khiah. Haleluia. Ko ba ïeit jong U Blei, ka la dei ka ïa ngi ki khun jong U Blei ba ngin leh bha ka jingshakri. Kaba ar kaba ngan pyni ïa phi. Ka jingshah lute noh ïa ka koit ka khiah. Bun bah bun san mynta ki longïing ki longsem, ki briew shimet, kiba don ryngkat ki jingpang ki jingshitom ha ka jingim, ha ka met ka phad. Oh, la ïaid la ïeng, la trei la ktah, la shakri mane ruh, ki don ryngkat ka jingpang ka jingshitom ha ka jingim. Ki la shah lute noh ha ka jingpang. Ba bun bha ba ïeit jong U Blei kiba kum kita ha kine ki sngi kaba ngi im ma ngi. Ki jingpang kiba kat ki jingpang. Oh, da jer, ym lah jer sha ki jingpang. Ym lah jer sha ki jingpang. Ko ba ïeit jong U Blei, ha kine ki sngi ki jong ngi, Soitan mynta u bet ïa ki jingpang ruh. Ba ïeit jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, duwai. Ym kum ma ngin duwai tang na bynta ïa lade, duwai lang ïa kiwei ruh, ba kiwei ruh kin ïoh khiah lang na kita ki jait jingpang haba bun jait. Haleluia. Ïa lade te mo ngi sngewnguh ba U Blei u kyrkhu ïa ngi. Ngi don ha ki met kiba koit kiba khiah ha ki jingkyrkhu jong U Blei. Ba bun bah bun san ki briew ki duk ki shamram tang na ka daw ba pang shitom. Shu suh shu thar. Da ki test, da ki hajar jait ki test, katba ki ong doktor la test lut re khlem lap ki jingmut balei. Buhrieh Soitan. Sngewthuh? Buhrieh u Soitan. Ym lap re pisa la lut. Phi i kum kita. Soitan u bet. Lute ka koit ka khiah jong ki briew. Lute ka spah ka phew. Peit ngan ong phi. Da u la lute ïa ka koit ka khiah, ka jingpang ka jingshitom, ngan ong phi, ki briew ki jot beit, namar balei, kin ïoh pisa na ei. Ïa nam, ka duh jot ka ïing ka sem. Dei na kane ka daw ngan ong phi u Soitan mynta u lute ka koit ka khiah. Hynrei ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, ngan sa ai ïa phi kawei ka dkhot na ka ktien jong U Blei kaba biang ai ba phin sngewthuh. Lada phi peit mynta kaba nga pyni, phi sngew beit tang kine ki tip suda. Kaba nga pyni beit tang ka jingshah rem suda. Hynrei ngan sa ai ïa phi tang kawei ka dkhot kan cover lut, kan tap lut ïa kine baroh khoit. Haleluia. Haleluia. Ka jingshah lute ka koit ka khiah ba bun bah mynta. Ki jingpang kiba laiphew jait, kiba laiphew rukom ha ka jingim jong kiba bun bah ki briew. Nga ju ong to ngin ngeit ha U Jisu. Ha U Jisu baroh ka long kaba lah. Amen. Lada ha ki briew ngi la pyrshang, i kumba ka fail lut. Hynrei bad U Blei kam ju fail, kam ju bakla. Amen. Kaba lai kaba ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ka jingshah tuh, shah lute noh ïa kaei? Ïa kata ka bylla ka sngi. Ka jinglutphut, ka jingsyrwa. Phi ïohi kumba long mynta. Phi sngewthuh kumno ba ïeit jong U Blei? Ha kum kine ki sngi ba bun ki briew jan uwei pa uwei ki ïakren beit ïa kane ka subject. Ka jingkyrduh bylla. Nangta da ïoh bylla ruh heh sa ka lutphut. Phi ju ïohsngew ne em ïa kata ka khubor? Kat shaba leit, kat shaba wan, tang kita hi ki khubor mynta. Ym don ei ei, ym don ei ei. Namar balei? Soitan u trei. Ha kawei na ka sngi kaba nga don jingduwai, nga duwai na bynta ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi ba U Trai un pynriewspah. Tang kawei kaba ka wan ka sur na U Trai ka long, ïadei namar ba ngi klet ïa U Trai. Phi tip, phi ngeit ne phim ngeit ïa kane? Wat la ngi i ba ngi shakri ïa U Trai ba bun bah, hynrei pat de ïa U Trai ngi buh sha kyndong. Long beit thik kumba leh ki khun Israel ha ka Baibl. Ki kynmaw beit ïa ka Sabbath, ki pynbiang beit ki niam ki rukom ba dei ban leh, ki pynbiang beit. Hynrei U Trai u ong, ka dohnud jong phi jngai na nga. Namar lada phin jngai na nga, kan wan ka jingkyrduh ha ka ri. Ha ka Baibl ka don kata. Lada ngi jngai na U Trai ba ïeit jong U Blei, leh U Blei tok tang khyndiat, leh U Blei ka pyrthei kan kulmar. Ta ka daw ba ïeit jong U Blei ka la dei ïa ngi ban leh kumno? Ba ngin duwai. Haleluia. Duwai na ka ri ka jaitbynriew, kumba ong ïa phi, kumba leh kata ka long kumba duwai ka synshar khadar. Duwai. Haleluia. Ka lei ba ngin duwai khnang ba kan wan biang ka jingkhiah ha ka bylla ka sngi, ha ka ïoh ka kot. Bad u Soitan mynta u lute bha ïa ki ïing ki sem, ïa ka spah ka phew, ka jinglutphut, ka jingsyrwa. Phi ïohi? Phi sngewthuh ïa kane ba ïeit jong U Blei, lada phim duwai, teng teng phi ïoh pisa kumto, thied tang malu mala kumto, pisa la da lut. Dei ne em? Teng teng ka mih sa ka jingïabun nia bun ktien shi ïing shi sem. Teng teng ym lah ban ïa shaniah. Shisha bun kata. Teng teng ïoh ong ko pastor ni u lak tu. Teng teng tharai bha ïa nga. Hap ha thoh slip beit kumba wan die tiar ha ïing, thied tiar ïing ruh. Ha dukan. Namar balei ïoh? 500 tyngka phi pynpra de, thied shini tang 2 kilo, te ym don shuh te pisa de ne em. La pra hi ïing tu hi. Thied sa utu, sa utu, sa utu. Dang, haei ka pisa? Haei ka pisa? Da la kheiñ, oh. Thied utu, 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 kheiñ, tam sa 10, 20. Phi i, kum kita. Ha ki sngi kiba khadduh ka Baibl ka kren. Te ka dei eh ïa nga ïa phi ki khun ki jong U Blei ban leh kumno? Ba ngin duwai. Amen. Khnang ba kan ym don ki jinglut phut, ki jingsyrwa ha ka ïing ka sem, ha ka jingim ka jong ngi. Amen.